Ka jingpyntip ba sngewsih halor ka jingduh noh ïa i Bah Donborlang Marbaniang, iba la ju khot ïa i Bah Ganesh, iba dei i khun jong i Kong Theresia Marbaniang, kiba ïashong ïasah ha Pynursla ha syndah ka ïingmane Katholik Pynursla. Ine i riewrangbah i la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha ka 24 tarik u Risaw 2025. Kum ban shu kdew hangne ba i Bah Ganesh, iba la ju noh synñiang, la bun bun tylli ki kam leh isynei sha kiba donkam hok ka jingïarap. Ka jingïarap ka jong i kum ban ai snam sha kiwei de kiba donkam hok. Bad i la dei ruh uwei na ki staff jong ka Jio Company, iba la bat ïa ka kam tad haduh ba in da ih noh shadien na kiba ïeit ba thoiñ, ki paralok ki parajor bad khamtam ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Kum ki briew ha ka jinglong doh ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih, pynban U Blei u la khot noh sha lade, ngi pdiang ïa kaei kaba ma u u don ka jingthmu. Ka jingleit on tep don burom ïa i kan long lashai ka sngi kaba dei 26 tarik u Risaw ha u lum jingtep ka Balang Katholik ha Pynursla. Bad ka jingleh burom ba khatduh kan dei ha ka ïing sah ha ka por 1 baje nohphai sngi. Ka khubor sngewlem ka long sha kiba ha ïing, to ai ba ka mynsiem kaba la leit noh sha la U Trai kan khmih na sa hit bneng bad kan ïai kyrkhu ha man la iwei pa iwei i bynta iba kum ka ïing ka dang hap ban jam shakhmat.